parlok ba ye nga ai khublai youth week bat youth sunday ye phi baro ki baju ai ka kti ka diang kti ka mon pan karshan ya ka channel ka changa natrap imai compare ki parlok akano kano ka kin hunniam phidan henrai kin mau bangi dei bat ki ju ki jing thau bat ki khon ki chong oblai tang ban pin kan mau biang shapang ka youth week bat youth sunday haba phai she ka jing stang ka youth sunday dei ha ka snam khat kan dai spa an ru pra ha ka sinat badang ya long lang ka wei ka bala long ha ka balang presbyterian umpanai ka KGP sinat kala yakut ban rai bat ban don no ka youth sunday bat ban rakhe ya ka ha ka tayo ning kong ubanai ba khandai ha ka no ka snam la ne man la usnam bat ha ka te ka snam uba didi lapang bala long teng ru u chief minister ka jela ulabat kumo secretary jong ka sinat samla kani ka long ka jingya lenti jong ka youth sunday hadu menta kala poi kumba sanpu sausnam karta ublein kar khuye phi ai ba kani ka youth sunday kan thau thmai yanga ba ye phi kan wan ra ka jingye e ka jingye tali bat ka jinglong ka wei o chris